song ban ba ya transformer na do na chnong sha mau mi thet ka jingkhia jo neu transformer kalong kumba lais pa sanpho tam kilo ai te namar ka jing bom poi surok sakani ka chnong te kini ki rangba ki lahap ban sim ka jingkit kle ban ba no eu new transformer ublas new ban ra sha surok nangta ngilahap ban yami do chnong namar ba ngimsim layo ya kataka surok lani ya ka transport by road ngilahap ban jenjar ban ya jing dikithip kijor hakapang ka sitom hakayap ka im